Ka long ka por kaba kmen sa shisien pat ha kane ka sngi, kaba nga ïoh ban bteng biang ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewkmen ban ïoh ban wan sha phi lyngba kane ka program, bad nga sngewkmen na ka bynta jong phi ruh iwei pa iwei kiba sngap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ai khublei ïa phi da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka ïing ka jong phi. To ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad phi. To ka jingsuk ka jong U Blei kan long bad ka ïing ka sem ruh jong phi. Khublei shibun kane ka por ïa ka jingsngap ka jong phi ïa kane ka kular na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Bad to ngin ïa pule bad nga ïa ka kular kaba sngewthiang palat na ka bynta jong nga jong phi ha kane ka sngi. Nga ngeit skhem na phi kiba sngap, phi ju khuslai na ka bynta ki khun ka jong phi, phi khuslai na ka bynta ka ïing ka jong phi. Balei phi khuslai? Namar phi i ka jingkyrduh ka kam, ka jingeh, ka jingbymbiang ha ka ïoh ka kot, kamai kajih, ka jingeh ha ki khun ki kti. Lehse phi khuslai. Bad ym tang ba phi khuslai, hynrei nga tip ba phi la duwai ruh. Phi la duwai ba U Blei un kyrkhu ïa ki, un ai kam ai jam ïa ki, un pynbha ïa ka lawei ka jong ki. Kata ka dei ka jingduwai ka jong phi. Nga ngeit skhem phi la duwai. Bad U Trai u kwah ba haba phi la duwai, U Blei u shu bat ban khuslai. Namar ka jingkhuslai ka pynpep ïa ka kambah ka jong U Blei pat ha ka jingim ka jong phi, ha ka ïing ka jong phi, ki khun ka jong phi. Ka jingkhuslai hi ka long ka daw kaba ngi long kumba ngim ngeit ïa U Blei. Te ban pynpaw ba ngi ngeit ïa U Blei, ngin ïa duwai, ngin ïa shaniah ïa U Blei, bad ngin leh beit ïa ka mon ka jong U Blei nangne shakhmat. Kane ka sngi to ngin ïa peit bad nga ïa ka kular ka jong U Blei kaba sngewthiang, ha kaba ngin ïa pule bad nga na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 26. U Blei u ong kumne ïa ngi: Ka jingsheptieng burom ïa U Trai ka wanrah ïa ka jingsngewskhem, bad ka jingshngaiñ ïa u briew bad ïa ka longïing jong u. Pule biang sa shisien. Ka jingsheptieng burom ïa U Trai ka wanrah ïa ka jingsngewskhem, bad ïa ka jingshngaiñ ïa u briew bad ïa ka longïing jong u. Kata dei ka kular kaba sngewthiang palat na jong ngi. Haba nga bad ma phi bad ma ngi baroh, haba ngi jied ban sheptieng burom ïa U Blei, haba ngi sheptieng burom ïa U Blei, ka wanrah ïa ka jingsngewskhem. Ka mut aïu sngewskhem? Ka mut U Blei un kyrkhu ïa kita kiba sheptieng ïa U Trai. Un kyrkhu ïa phi, bad un kyrkhu ruh ïa ki khun ka jong phi, ïa ki ksiew ka jong phi, ïa ka longïing ka jong phi. Bad ka wanrah ruh ïa ka jingshngaiñ ïa uta u briew lane ïa kata ka briew bad ïa ka longïing ka jong u. Nga tip skhem ba phi la duwai na ka bynta ki khun ka jong phi, na ka bynta ka kam ka jong ki, na ka bynta ka lawei ka jong ki, na ka bynta ka jingim jong ki. Haba phi jied ban sheptieng burom ïa U Trai, ka long ka jingsngewskhem ïa ka ïing ka jong phi, ka long ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka jong phi. Ka mut la thikna beit, la sngewskhem beit ba U Blei un kyrkhu ïa ki, un ïada ïa ki, un tei ïa ki, un pynbha ïa ki, un pynphyrnai ïa ka lawei jong ki khun ki kti, ka ïing ka sem ka jong phi. Haba phi sheptieng burom ïa U Trai, U Blei u long ka kut kaba skhem ïa ki khun ka jong phi hangno ba ki don. Ka mut U Trai hi u long ma u, u nongri, u nongsumar, u nongïarap, u nongpyllait, u nongkyrkhu, u nongpyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki. Ka mut, nga ong ïa phi, ka lawei ka jong ki khun ka jong phi, la thikna beit ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan ha ka jingim jong ki. La thikna beit ba ka longïing ka jong phi kan don ka jingkyrkhu, ka jingpyndap, kan don ka jingïada, kan don ka jingpynkhiah, ka jingtei ka jong U Blei. Haba phi bad ma nga bad ma ngi lang baroh, haba ngi jied ban sheptieng ïa U Trai. Ka daw ka jingsheptieng ïa U Trai ka long kaba kongsan palat. Suk uta u briew uba sheptieng ïa U Trai, ong ka Baibl. Ban kyrkhu ïa u briew uba sheptieng ïa U Trai. Ka daw ïa ngin sheptieng ïa U Trai. Ka mut aïu sheptieng ïa U Trai? Sheptieng ïa U Trai ka mut ngi aiti ka don ka jong ngi sha U Blei. Nyngkong ngi aiti ka don ka jong ngi sha U Blei. Ngi pyndem ïa ka mon ka jong ngi ha U Blei. Ngi shaniah tylli ha u. Ngi im ka jingim kaba khuid, kaba riewblei, la kaba rieh lane kaba paw. Ha kine ki sngi don ki briew ki bym ju sheptieng shuh ïa U Blei. Ki leh bym salia ïa U Blei. Ki leh pyrshah ïa U Blei. Ha kaba kut ka jingjot ka bad ka jingim jong ki bad ka ïing ka jong ki. Hynrei ma nga bad ma phi bad ngi lang baroh, ngi sheptieng ïa U Trai. Ngi im ka jingim kaba sheptieng burom ïa U Blei, la ha kaba paw shabar, la ha kaba rieh, la ha bym ïohi briew lane haba ïohi briew ruh. La ngi sheptieng burom ïa U Blei, ka jingmih ka long, kan wanrah ïa ka jingsngewskhem, ka mut la thikna ba U Blei un leh ki kam ba un kyrkhu ïa ngi. Bad kan long ka jingshngaiñ ïa ka ïing ka jong ngi, ka jingshngaiñ ïa ka jingim jong ngi. Ka wat U Blei un long u nongïada. U Blei un long ka kut kaba skhem. U Blei un long U Blei jong ka jingim jong nga jong phi. Don bun bah ki briew phi tip ne em, ki ju pyni ba ki sheptieng burom ïa U Trai dei tang ha ïing mane, tang haba ïohi briew, tang haba don para bangeit, tang ba don ki kmie ki kpa hajan, dei tang haba don kita kiba ïohi hajan. Ynda la jah nangto, ynda lam don shuh hangto, ki im katba mon, ki im ka jingim kaba ki klet ïa U Blei. Kane ka daw ka jingmih ka long U Blei um ïoh ban kyrkhu. Lada ngi leh kaba sniew, kaba sniew ka pynpep ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngi sheptieng burom ïa U Blei ha kaba rieh ha kaba paw, ha ki sngi pohïa, ha ïing, ha bar, ha kano kano ka jaka ngi im ka jingim kaba sheptieng burom ïa U Blei, kata hi ka pynlong ba U Blei un ïoh ban kyrkhu, ban leh kam bah, ban jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Bad ka jingim ka jong phi ka dei ka jingim kaba shngaiñ, ka jingim kaba thikna beit ba U Blei un leh ki kam bah, un kyrkhu ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ki khun ka jong phi bad ka lawei ka jong ki. To U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba ka ktien ka jong U Blei. Nga pynkynmaw biang ïa ngin sheptieng burom ïa U Blei nangne shakhmat. Kane ka por to ngin ïa duwai lang bad nga kane ka por. Nga wan ha khmat jong me ko Trai ban ïa duwai lang ryngkat bad kiba sngap ïa ka ktien ka jong me kane ka sngi. Don bun na pdeng jong ki ko Trai, A Blei, ki la duwai na ka bynta ki khun ki kti ki jong ki. Ki la duwai na ka bynta ba kin ïoh kam ïoh jam ki khun ki kti ki jong ki. Ki la duwai na ka bynta ka lawei kaba phyrnai bad ki khun ki jong ki. Ki la duwai na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ki. Ki la duwai na ka bynta ka jingim ka jong ki ko Trai. Ki la pyntip ha me ka jingdonkam ka jong ki ko Trai. Hynrei kane ka sngi nga duwai ba men jubab noh ïa ka jingduwai ka jong ki namar ki la jied nangne shakhmat ïa ka ban sheptieng burom noh ïa me ko Trai Jisu Blei. Me khot ïa ki ko Trai, sheptieng burom ïa U Trai. Kata dei ka jingim kaba me kwah ïa ngi ba ngin im. Ka jingim kaba burom ïa me, kaba burom ïa ka ktien ka jong me, kaba burom ïa, A Blei, ïa ka jingdon ka jong me, kaba im kum ha khmat jong me ha ki jaka baroh. Kata dei ka jingim kaba me kwah ïa ngi ba ngin im ko Trai. Ka jingim kaba khuid, kaba kyntang, kaba buhbeit. Ka jingim kaba sngewrit, ka jingim kaba aiti lut, ka jingim kaba kohnguh ïa ka ktien jong me, kaba duwai, ka jingim kaba shaniah ha me, ka jingim kaba leh ïa ka mon ka jong me, ka jingim kaba leh ïa kaba bha, kaba siew kylliang beit da kaba bha ïa kiwei. Kata dei ka jingim kaba me kwah ïa ngi, kata dei ka jingim kaba sheptieng burom ïa me. Ïarap ïa ngi ba ngin im kum kata ko Trai Jisu Blei. Namar ngi sngewthuh A Blei, Trai Jisu Blei, lada ngi jngai na me, ngi jot, ngi phra ïa ka jingim. Hynrei lada ngi im ka jingim kaba sheptieng burom ïa me ko Trai, ngi sngewthuh A Blei, me ruh men ïoh ban nang kyrkhu ïa ngi, me ruh men ïoh ban ïada ïa ngi, me ruh men ïoh ban sumar ïa ngi, me ruh men ïoh ban leh ki kam bah ha kaba men ïoh ban kyrkhu arshah ïa ngi bad ka ïing ka sem ka jong ngi ko Trai Jisu Blei ko Pa. A Blei, nga ainguh ïa me na ka ktien ka jong me, me khot ïa ngi ba ngin sheptieng burom ïa me nangne shakhmat. Map ïa ngi ko Trai. Baroh shi katta ngi la im katba mon, ngi im ka jingim ka bym sheptieng ïa me. Ngi la im ka jingim kaba ïaleh pyrshah ïa me ko Trai. Pynban nangne shakhmat te Trai, ai bor ïa ngi lang baroh, ngin im ka jingim kaba sheptieng burom ïa me, ka jingim kaba riewblei nangne shakhmat ko Trai Jisu Blei. Nga duwai na ka bynta kiba sngap baroh A Blei. Kyrkhu ïa ki Trai, ki khun ki jong ki men kyrkhu, don ki khun ki jong ki kiba don sha jngai bah na la ïing. Men ri, men da, men ker, men sumar ïa ki khun ki kti ki jong ki hangno ba ki don. Phah ïa ka jingïarap, phah ïa ka jingïada, pyllait ïa kita ki khun ki jong ki na ka jingeh, na ka jingjynjar, na ka jingbankhia, na kano kano ka jingshah lehbeiñ, na kano kano ka jingriam jong u Soitan. Men pyllait ïa ki khun ki kti ki jong ki, pynim ïa ki khun ki kti ki jong ki nangne shakhmat ko Trai. Leh ki kam bah ha ka jingim jong ki khun. Ai ka kam ka jam kaba biang ïa ki khun ki kti ki jong ki. Ai ko Trai ka lawei kaba phyrnai ïa ki khun ki jong ki. Pynbeit ruh ïa ka shongkha shongman jong ki khun ki kti ki jong ki ko Trai Jisu Blei. Pynbeit ïa ka jinglong ka jong ki. Pynbeit ïa ka jingpyrkhat, pynbeit ïa ka jingmlien ka jong ki. Pynbeit ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Ka jinglong kaba sniew, ka jinglong kaba kynja pyrthei na ka jingim jong ki khun ki kti ki jong ki. Men weng lut ïa kiba kum kita ko Trai. Pyndap ïa ki khun ki kti ki jong ki da u Mynsiem Bakhuid, da ka jingstad ka jong me, da ka jinglong ka jong me ko Trai. Pyndap ïa ki khun ki kti ki jong ki da ka jingkoit jingkhiah. Bad ai ki ka lawei kaba la kyrkhu, ka lawei kaba phyrnai ko Trai Jisu Blei. Men tei ïa ka ïing ka sem ka jong ki baroh A Blei kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Wallam ïa ka jingsuk, ïa ka jinglong kawei, ka jingsngewthuh jingmut ha ka ïing ka sem ko Trai. Pynkhiah ïa ka jingïadei shikuriam, pynkhiah ïa u kpa jong ka ïing, pynkhiah ïa ka kmie jong ka ïing, pynkhiah ïa ki khun, pynkhiah ïa ki pyrsa kurim, pynkhiah ïa ki ksiew, pynkhiah ïa ka jingïadei, pynkhiah ïa ka kam, pynkhiah, A Blei, ïa ka longïing ka jong ki, ba ka longïing ka jong ki kan long ka longïing kaba shong suk shong saiñ, ka longïing kaba la kyrkhu nangne shakhmat, ko Trai Jisu A Blei. Sumar ïa ki da kaba sniew. Kano kano ka bor jong u Soitan kaba rung ha ka ïing ka sem, kaba wanrah ïa ka jingïakajia, ka jingïaleh, kaba wanrah ïa ka jinglong kaba pop, kaba sniew, ka jinglong kaba buttuh, kaba thok, kaba shkor, kaba awria, kaba kren, nga beh da ka kyrteng jong u Jisu Khrist, da ka Mynsiem Bymman, kin mih na ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai. Men Trai, men phah ïa u Mynsiem Bakhuid, nga duwai ba u Mynsiem Bakhuid un rung ha ka ïing ka sem jong ki. Ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid kan wan, ka jingpynthymmai ka jong u Mynsiem Bakhuid kan wan ïa ka ïing ka jong ki, ka jingïadei ka jong ki nangne. Trai, men kyrkhu ïa ka ïing ba kan long ka ïing kaba la kyrkhu, ka ïing kaba dap jingsuk jingkmen, ka ïing kaba dap jingïeit, ka jinglong kawei, ka longïing kaba manbha nangne shakhmat, ko Trai. Men leh ki kam bah ha ka ïing ka sem ka jong ki, ko Trai Jisu A Blei, ko Trai. Nga duwai ruh, A Blei, men ai ka jingkoit jingkhiah ïa kiba pang kiba shitom, A Blei. Ktah ïa kita ki dkhot met kaba shitom, kaba mong, kaba pang, kaba trai, kaba jingem, kaba tlot, A Blei. Ktah lut ïa kita ki dkhot met ka jong ki da ka kti kaba la mong ka jong me, men kner ban ktah, ban pynkhiah noh ïa ka jingpang. Nga kren da ka jingpang da ka kyrteng u Jisu, kan mih, kan jah, kan kynriah noh, kan duh bor noh, kan tyrkhong noh da ka jingpang na ka met ka jong ki. Da ka khñiang jingpang kin ïap tyrkhong noh da ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist, nga kren. Nga pynbna, to phin long ba la pynkhiah noh na ka sngi. Long khiah ma phi kiba sngap da ka kyrteng ka jong u Jisu. Long khiah da ka met ka jong phi. Long khiah da ka snam ka jong phi. Long khiah da ka thied ka jaw ka jong phi. Long khiah da ka jingmut jingpyrkhat. Long khiah ka khlieh ka jong phi. Long khiah ka ryndang, ka shadem, ka kpoh, ka trai kpoh. Long khiah ki kti ki kjat ka jong phi, ki dkhot met ka jong phi. Long khiah u khlai, u hat, u tor, A Blei ko Trai, u ryndang ka jong ki, ko Trai, long ba la pynkhiah noh ïa ki baroh lang da ka bor ka jingem snam u Jisu Khrist, A Blei ko Trai. Kyrkhu ruh kiba na pdeng ka jingsumar, A Blei, hospital, men nang kyrkhu ïa ki. Kaei kaba ki ïoh ka jingsumar kan long ka jingsumar kaba la kyrkhu. Ai jingstad ïa ki doktor, kin sumar dei biang, kin ym bakla ka jingsumar. Pynkhiah ïa ki, kyrkhu ki dawai medicine ba ki dih, kyrkhu ka jingbam. A Blei Trai, men leh ki kam bah, pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ko Trai. Don ki bym ju ïoh thiah mynmiet, A Blei. Kyrkhu noh nangne shakhmat. Kin ïoh thiah suk, kin ïoh ka jingïoh thiah kaba bang. A Blei, men ai ki ka jingmut kaba khlaiñ mynmiet. Kin ym, Trai, kan ym don shuh ka jingwan ban phohsniew, ka jingphohsniew kaba pynsheptieng, kaba pynsmit, ka jingphohsniew kaba thala, long ba la weng noh da ka kyrteng u Jisu Khrist na ka jingmut jingpyrkhat jong, na ka jingphohsniew ka jong ki. Kin ïoh ïa ka jingphohsniew kaba khuid, kaba wan na bneng hi, ko Trai Jisu A Blei. Ka jingpyrkhat kaba sniew kaba wan mynmiet long ba la weng noh da ka kyrteng u Jisu Khrist. Tap noh da ka snam jong me ïa ka kamra thiah jong ki, ïa ka jingthiah jong ki, tap noh ïa ki da baroh da ka snam jong me. Men kyrkhu mynmiet, kin thiah suk, A Blei, kin ïoh thiah ïa ka jingïoh thiah kaba la kyrkhu. Pynthymmai bor ïa kiba tlot mynsiem, pynkup bor ïa kiba tlot mynsiem, pynroi jingngeit ïa kiba tlot mynsiem. Ai bor ïa ki bym lah shuh ban shakri Blei, ki bym lah shuh ban duwai, ki bym lah shuh ban pule Baibl, ban leit jingïaseng. Pynkup bor. Kata ka mynsiem jong ki nga pynbna kan im, kan kup ïa ka bor ka jong U Blei da ka sngi, kan roi jingngeit kata ka mynsiem, kan khlaiñ kata ka mynsiem jong ki, ko Trai, kan ïeng ban shakri U Trai nangne shakhmat. Ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid kan klang hapoh ka mynsiem ka jong ki, ko Trai Jisu A Blei. Pynsleh ïa iwei pa iwei, pynkup bor ïa iwei, pynroi pynmanbha ïa iwei pa iwei, ko Trai Jisu A Blei. Nga duwai ruh, A Blei, don kiba kyrduh, kiba duk, kiba jynjar, A Blei, men pynmanbha ïa ka jingim jong ki. Nga pynbna phin roi pynmanbha noh nangne shakhmat. Kyrkhu ïa ka business ka jong ki, kyrkhu ka dukan jong ki, kyrkhu ïa ka kam ka jong ki, kyrkhu ka jingtrei ka jong ki, kyrkhu ka jingpule ka jong ki, kyrkhu kano kano kaba ki trei, ko Trai, kan don ka jingroi ka jingmanbha noh nangne shakhmat da ka bor ka kyrteng u Jisu. Nga kren ka jingïohnong kan wan, ka jingseisoh kan wan, ka jingroi ka jingmanbha kan wan noh ha ka jingtrei jingktah kamai kajih, ka jingpule ka jingim ka jong ki nangne shakhmat. Weng noh ïa kaba sniew, ka jingduk, ka jingkyrduh. Weng noh ïa ka jingbieit. Weng noh ïa ka jing, Trai, ka jingduhnong na ki, ko Trai Jisu A Blei. Kino kino kiba la duhnong ha kano kano ka kam kaba ki trei, nga kren ka jingïohnong, arshah kan wan ka jingïohnong, ka don arshah kan ka jingroi nangne shakhmat, ko Trai Jisu A Blei. Trai, men kyrkhu ïa ka rep ka riang, ka lyngkha, ïa ka bri ka jong ki, ka jingthung jingtep jong ki. Kyrkhu kiba ri jingri, men ai ka jingkoit jingkhiah ka jingri ka jong ki. Kyrkhu kiba don ka business, ka dukan, kaei kaei kaba ki trei kan manbha, kan jop, A Blei, ko Trai Jisu A Blei. Trai, men kyntiew ïa ka ïoh ka kot kamai kajih ka jong ki, ka ha ki liang baroh, ai ba kan ka jingkyntiew ka jong me, ko Trai. Pynlong ki ba kin riewspah, kin koit kin khiah kran, kin man bha, kin dap kin biang, kin long ka khlieh ym ka tnong, kin long ki nongai kam, kin long ki nongai kylliang ym ki nongshim kylliang ko Trai. A Blei, kyrkhu ïa ki khun ka jong ki kin ïoh kam ïoh jam, A Blei. A Blei, kin don ka lawei kaba phyrnai, kin don ka longïing kaba la kyrkhu ïa ki khun ki kti ka jong ki ko Trai. Kin don ka jingim kaba la kyrkhu ko Trai Jisu, A Blei. Trai, men sumar ïa iwei pa iwei ko Trai Jisu, men leh ki kam bah, men leh ki kam bah ko Trai. Don kiba wad kam wad jam, Trai, men kyrkhu ki interview kaba ki leh, ka jingwad kam jong ki, men plie ka jingkhang, kin ïoh ïa ka kam kaba biang, ka jaka kaba dei biang ko Trai. Kyrkhu kiba don ka jingpynkhreh ban ïathoh shongkurim, kyrkhu ka jingïadei ka jong ki, kyrkhu ka jinglong mynsiem ka jong ki, kyrkhu ka jingpynkhreh ka jong ki, ka longïing ka jong ki ko Trai Jisu, A Blei. Kyrkhu kiba shong marwei, men ai ki ka kam ka jam, ka longïing ka longsem kaba la kyrkhu. Don ko Trai Jisu, A Blei, ki bym pat ïoh khun, nga kren ïa ka jingkhiah ïa ki bym pat ïoh khun ïoh kti, Trai, men leh ki kam bah, A Blei. Bless noh, kyrkhu noh ïa iwei pa iwei ha kane ka sngi. Tap ïa ki da ka snam jong me, sumar ïa ki da ka sngi. Kyrda ïa ki na kaba sniew, don ryngkat bad ki ha kane ka sngi, ïalam ïa ki. Nga aiti noh ïa ki baroh lang ha ki kti Blei ki jong me. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba Nasaret nga duwai. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ïa ngin jied ban im ka jingim kaba sheptieng ïa U Trai, sheptieng burom ïa U Blei. Phin long u briew ka briew kaba la kyrkhu. Bad ym tang ma phi phin mad jingkyrkhu. Ka ïing ka jong phi, ki khun ka jong phi ruh kin mad jingkyrkhu da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ha kaba U Blei un ïoh ban pynman bha ïa ka ïing ka jong phi. Haba phi ki kmie ki kpa phi jied ban sheptieng burom ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi na ka burom ka jong U Blei.